Masuk. Kiri, lari. Gua akan datang je nak. Lagi terus lah, kiri terus lah. Ro kiru rang ba kiba lai shim benta ban penbit penbiang ya kene kajing siat juhur kumjuru kajing bati kini ki juhur kiba ngladep pensong ha kisla de ngesngoban aingu you blade try kan ran nakamta ka burom kajing sebun kajing bha ka jongu kaba ula aingi kamet ka pokoj bakia khamtam bangi don mene menmit ngi don akamet ka pokoj bakia ngi klemyo sngiao kano ka kubor ka basusi ndrei ngi ladap da ka jingko jingke adu mentahi tengam kwa syu bangan penslam nomar bangi ladon kam ka po jingi kala dawa teng kerpat ya baro banya yinglang syua bangin sim ya ka jingbam jingi hala ka sintur ko jongi Tony ne dwai ka ting pa bro kon bam sem ba khoj amen ngai ngo e mai ko blade try kan rat akan ke sngi ba mel kar khu kar do yangi kham tam ba mela ai ngi ka met ka khoj ba kia bat kum ju ro bangi dang la amen ring men sem hadu kan ka klipman habaro usnam ubarim usnam arjar arpsau bat ngi songo bat ngi so tenat adu kata kata ba mela kar khu kar do yangi ba ngilai umat ya usnam thamai mta kasngi bangin yo bamru ya kaja kaba ningkong jong ni usnam arjar arpsan tengi songo namta ka burom ka jing sebon ka jongme bamel kar khu kar do e ka ying kasam ka jongi bamel kar khu kar do ro ya kasnong ka thau ka jongi kurtu kurdo ro ya ki paj ba pajlang jong ka snong ka thau ka jongi khamtam ka jinge tli khamtam ka jinge shene khamtam ka jinge gaba ngidon para snong parthau nisngau banaingu ningkonge yu blay dragon rat bat kumjuro bamen kurku kurdo ya ka jingbam jingdi kaban long kum ka dawai desin ban tei khonmet ka jongi bat kumjuro khamtam ban songu bat ban aingu ya ka jingba ka jingsbon mamel kurku kurdo aingi ipan ni baro ngba kris try jongi ka brom hok pa bro khon bam sim bakhoi mba kalong mba mnikong jum tabat barbor jinom la jinom amen konuk tam jisu konuk klem juga maria dua nam ta jongi ting pa khon bam sim bakhoi amen to bamsuk snem thmai basuk bakmen yafi baro iwai piwai Ya usnem thmai. snem thmai basuk ha Sa snem thmai basuk bamsuk bamsuk ha ai snem thmai basuk bamsuk ha Temai basuk bamsuk. Sem temai basuk bamsuk. Bamsuk sem temai basuk. Hai bro. Bamsuk sem temai basuk. Sem temai basuk. Temai basuk. Pikir. Bamsuk pikir. Sem temai basuk. Hai. Boleh ni.
Hadin bangila diapam, ipenlong sa kajing pedang soba joy, jong kacnong jongi, ya usnam jong usnam arja arabsan, dah kebang ya syat lang barok cisnong, manesim mentah dah, ilong kmi long pa, ikna, isamla, iba pang iba sitom, jong kacnong katawa jongi. Ipedang yang ni usnam temai jong arja arabsan, ba kadai usnam jong ka jingker ku kerdo. Ban penbah hak kamai ka gaji ban kumjuro bangin yo ikamet ka poj bakhia ban ngiduai ro babaro kat ki ba pi paj ya kene ka jing ya sat ka jing ya simta ka jongi babin yo ikamet ka poj bakhia. Happy New Year bat snam temai basuk bakmen bat badap jingker ku pi wai